Katba dang slem jong ka jingïaid lynti kum kawei na ki seng bhalang kaba la sdang bha ban bun paid hapoh Ri Bhoi District, ka seng Confederation of Ri Bhoi People ka la nang lah ban pynlum pynlang ïa ki khun samla ba kin pynïasoh sha kane ka seng ha Ri Bhoi, kaba la long ha ka jingtrei shitom jong ki nongïalam, naduh ki nongïalam ha ki unit, ki circle, bad kumjuh ruh haduh ki nongïalam na ka seng seng kmie. Ha kane ka sngi kaba mynta, kata ha ka 4 tarik u Naiwieng 2023, ka seng ha ka jingïalam jong u Bah Bandari Ryntathiang uba dei u President Rangbah kane ka seng, ki la hiar sha ka shnong Umkei na ka bynta ban pynskhem sa ïa kawei pat ka shnat treikam jong kane ka seng, ïa kaba la ai kyrteng kum ka Mawrong Road Circle, kaba kynthup ïa ki shnong kiba don sha kane ka thaiñ. Haduh 26 ngut ki samla kane ka thaiñ mynta ka sngi ki la shim ïa ka jingshim smai ban long ki dkhot kiba pura jong kane ka seng, ban trei bad ban tei ïa ka imlang sahlang sha ka jingbha. Ha kaba u President kane ka seng u Bah Bandari Ryntathiang u la pynskhem ïa ki ban long kum ki dkhot kiba pura jong kane ka seng ha kane ka circle. Haba ai jingkren na ka liang ki nongïalam jong ka seng, ha kaba nyngkong hi ki la buh da ka sneng ka kraw na ka bynta ki dkhot jong kane ka seng kiba la pynïasoh thymmai, ba ki dei ban ai ïa ka jingïatreilang bad ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher, khnang ba yn lah ban wanrah ïa ka suk ka saiñ, ka roi ka par sha kane ka thaiñ. Ha kane ka sngi la pynskhem ïa u samla Batai Thymmai Lymphuid kum u President ka circle, u samla Livingstone Shangdiar kum u General Secretary, lem bad ki 24 ngut kiwei pat ki dkhot kiba la bat ha la ki shnat treikam. Nalor u Bah Bandari Ryntathiang uba dei u President jong ka seng seng kmie, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Pateng Marsing uba dei u Working President, u Bah Juban Swer uba dei u Vice President uba long ha kajuh ka por u President jong ka seng na Mawhati Zone, u Bah Shining Kyntla uba dei u Finance Secretary, u Bah Philmon Lyngdoh uba dei u Sports Secretary, ha ka jingïadon lang ruh jong u Rangbah Shnong jong ka shnong Umkei, u Bah J S Lyngdoh, lem bad kiwei kiwei. Ngi ki samla ka Ri Bhoi, ngi ki samla ka Ri Bhoi, kiban shimti ruh ïa ka kam, kiban shimti ruh ïa ka kam, kum ki dkhot ba pura, kum ki dkhot ba pura, ka Confederation of Ri Bhoi People, ka Confederation of Ri Bhoi People, ngi shimti ïa kane ka kam, ngi shimti ïa kane ka kam, ban shakri ïa u paidbah ka dong Ri Bhoi, ban shakri ïa u paidbah ka dong Ri Bhoi. Hynriam Pnar Bhoi, Bhoi War. Ngim dei ban ïa ong ba utei u Maram, utei u Jaintia, utei u Synteng, utei u Nongshiliang, kumta ngim dei ban kynnoh. Baroh ki nongshong shnong ha Ri Bhoi ngi dei ban long kawei ha ka Confederation of Ri Bhoi People. Hangne ka kyntien phira jong ka seng ruh ka ong, namar ka ri ngin ïatylli. Baroh ki samla jong ka dong Ri Bhoi, baroh ki rangbah jong ka dong Ri Bhoi ngin ïatylli kawei na ka bynta ban shakri ïa ka imlang sahlang. Ka Confederation of Ri Bhoi People la seng ïa ka naduh u snem 1996. Bad la seng ha ki nongrim ba skhem. Bad ngi la dep rakhe ruh ïa ka Silver Jubilee ha kine ki snem kiba la dep. Ngi hapoh ka seng hi ngi don saw tylli ki zone. Ngi don ka Eastern Zone, ngi don ka Northern Zone, ngi don ka Central Zone, ngi don ka Western Zone. Te hapoh jong kine ki zone ki don ki president jong kine ki zone. Te kine ki president jong ki zone ki la dei lypa automatically ki vice president jong ka central body. Te hapoh jong kine ki zone ka don ka circle. Hapoh jong ka circle ka don ka unit. Ki don saw tylli shnat treikam ha kawei ka lama. Ka central body ka dei kawei, hapoh jong central body ki don zone, circle bad unit. Ha ka por nga ka dei u president uba ar jong ka seng. Hadien jong i Bah Doris Suleng, president ba nyngkong, la bun bun snem la pyntyllun ïa ka kam, nga sa shimti noh ma nga hadien jong i. Da ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong i. Hynrei lada ngi don ha ka seng bhalang, ngi long pynban ki mawjynthut, ngi long pynban ki nongpynthut ïa ka imlang sahlang. Nga ngam kwah ba kita ki dkhot jong nga kin dei ki nongpynthut ïa ka shnong ka thaw. Nga sngewthuh ba namar ïa lade nga long rangbah shnong, nga long president jong ka COP, nga don ka jingkitkhlieh kaba khia na ka bynta ka shnong. U rangbah shnong, mynta lada u trei ïa ka NREGS, ka bai material 3 snem ym ïoh. Trei wan ka JJM, ka pait la poi, la shna, la teh, ka top la shna, ka um kam poi. Don ki shnong kiba la hap ban leh da ka pumping, da ka generator, la dep teh ki pait ïa thliew thliew ïing, ka um phniang ym ïoh na sorkar. Phi ki nongshong shnong phin kynnoh ïa u rangbah shnong kan. U rangbah shnong bapli la leit sha office PHE, leit kren ïa u engineer, na u engineer nget sha CE, chief engineer. Na u chief engineer nget sha ka government ba kam leh ei. Kita biang ban sngewthuh. Shuwa ban shim kino kino ki issue kiba dei na ka bynta jong ki shnong ki thaw, phi hap ban kylli na ka, nga u president jong Central Body, na ki nongïalam jong Central Body. Namar balei? Ki don shibun ki jingeh kiba ngi la mad. Mynta ym dei tang kata kita ki skim, hynrei phai sha ki ïing baduk. Ki ïing baduk, bun na ki unit ki circle ki ju khynra, ha? Balei katei ka spah ïoh ïing baduk, kane ka baduk ym ïoh. Kynshuh, leit sha block, wan RTI. Kine ki unit jong ki seng bapher bapher ki don ha ki shnong bapher bapher, hynrei ki long ki maw jingthut ïa ki shnong ki thaw, ïa ki imlang sahlang. Phi hap ban tip, ka PMAYG, ka ïing baduk kaba mih mynta, ka dei ba la survey naduh 2018. Naduh 2018 ka dang mih mynta 2023. Te naduh 2018, ka briew kaba duk kaba shong ïing trep, ka die ïa kawei ka jaka la jong kaba heh 3 klur, ka la shna ka building lai mala. 5 snem te la lah ban shna lai mala, la dep em? La shna lai mala. Da la mih kane ka skim ïing baduk 2023, kynnoh ïa u rangbah shnong, oh, peit sha leh shiliang oh. Ka ïing kaba la shna lai mala nang ïoh ïing baduk. Kita kiei kiei ki mih, phi hap ban tip. Haba ong seng bhalang ngi dei ban ïa bhalang baroh. Ka mut ba ngi don ha ka seng bhalang, ngin ïaleh pyrshah ïa ka shnong, ngin ïaleh pyrshah ïa u paidbah. Ka pyrthei mynta ka la dei ka juk stad. Kaba ngin trei ka seng bhalang, ngin trei na ka jingstad bad na ka jingshemphang. Kam dei ba ngin trei ban trei na ka bor. Mynshuwa te phi lah ban ong ba nga nga dei u seng bhalang, pyni beit na ka bor, paidbah u la tieng. Hynrei kynmaw mynta, lada phi pyni bor, u paidbah un ym ai jingshaniah ïa phi. Haba phi trei pat shnong pat thaw, trei na ka jingstad bad na ka jingshemphang. Kaba phi lah ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ka shnong ka thaw bad ki paidbah nongshong shnong. Kata kaba donkam palat ha kine ki sngi ba mynta, ba ngi don ha ki seng bhalang, ngi dei ban don ka jingïadei khamtam bad u paidbah. Ngi dei ki nongïarap ïa ki paidbah, ngi dei ki nongai jingmut ïa ka shnong ka thaw ban wanrah ïa ka imlang sahlang kaba shongsuk shongshngaiñ. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi ba ka imlang ka sahlang ka la sniew palat ha ka jingjyllei jong une u drok ha kane ka state ka jong ngi. Na ka liang ka seng ngi la don hi ka jingïapyrkhat ha kaba ïadei bad kane ka jingjyllei jong u drok sha ka state Meghalaya ka jong ngi. Bad nga ka jingsngewthuh ka jong nga, nga i ba ka don kaei re kaei ka plan ka ban pynsniew ïa ka state Meghalaya lyngba u drok. Namar balei? Haba ki pulit ki ïoh kem ïa u drok, kim ju pyni ba la bret ïa u drok ne la thang ïa u drok. Ïa ka kiad ki kem ngi ïohi ba ki theh noh, ki pynpait noh. Hynrei ha u drok ym ju don. Te mano ba lah ban tip, ïoh don mano mano ba plan ban pynjot ïa ka state Meghalaya ka jong ngi. Namar ki i ba ki khun samla ki la bun kiba nang ba stad, hynrei ka kam ka jam kin ïoh. Hynrei ban pynhir ïa ka state Meghalaya, ïoh don kiba plan na shalyndet ban pynsniew lyngba u drok. Ha por mynshuwa ngi ïohi ba u drok ki dih tang 600. Te nga kwah ban ong ïa phi ki dkhot jong ka CORP bad hangne ngi don ki rangbah shnong. To da peit bha, da peit pyrman bha ïa ki khynnah shnong ki jong phi. Namar hangtei hapoh Umsning ka mih kata ka sur kaba kren na ki nongshong shnong ba ki don ki khynnah na Umkei, na Mawlyngkhung, na Synku, kumta ter ter kiba wan thied ïa u drok nangtei na poh Umsning. Te nga kwah ban ong sha phi ki dkhot jong ka CORP, lada na ka seng ngin lap ba don u dkhot uba leh kum ïa kata ka jait kam, na ka liang ka seng ngin ym ailad. Bad ngin kem hi na ka seng, ngin pynshitom hi na ka seng. Ngim kwah ba ki khun samla kin jot noh ha u drok. Lada la ngat ha u drok, ka jingim jong ki ka la kut. Hadien Ri Bhoi, ngi shu ïa long ki nongdung re jongno jongno. Shisha ngi don ha ki kynhun bapher bapher, ki seng bhalang bapher bapher. Ngi dei ban don ka jingïatreilang. Kum ma phi ki dkhot mynta kiba bapher bapher kiba don, ki wan na ki shnong bapher bapher, ki don hangne. Ba ngin ïatylli lang, ba ngin ïatrei na bynta ka imlang ka sahlang, ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Sa kawei, ka mat nga kwah ban kren, ka jingpoi wir, ka jingpoi ïew jong ki mynder sha kane ka jylla jong ngi. Khamtam sha Nongkyndong, nga ïohi ba bunsien hapoh Nongkyndong ki ju bieit ïa kine ki mynder. Nga ïohi ruh ba sha Nongkyndong hi bun hi kiba ngam beit ïa ki thei samla ne ki thei Khasi jong ngi. Tang long tyrwa tiar uwei u dkhar, la dei u dkhar jynjot ne la dei u dkhar ri tiar, ka mut arsien arsien wan ki la bieit. Kata kawei, man ha kane ka sngi shynrang Khasi jong ngi. Wat ïa ki kynthei Khasi ki dohnud ban leit die shaduh shapoh Delhi, ban leit die ïa kita ki kum ka business ki pynlong ïa ki kynthei Khasi jong ngi. Ngi maham ruh kum ka seng nangne shakhmat ba lada ngi ïohi ïa kum kine ki jaitbynriew kiba khaïi ïa ki kynthei Khasi jong ngi, shabar na ka liang jong ka seng ngi, ngin sa ai ka jingseng kaba tyngeh. Khamtam ma phi ki circle, ki unit bapher bapher kiba don shane ka area Mynkei, da husiar bad da peit husiar bha. Ïoh lehse ki don kum kita ki jait kiban leh ïa ki kynthei Khasi jong ngi. Kata ngin aiti beit ba ngin leh ei ei ïa kita kum kita ki jaitbynriew lada don kiban leh sha ki shnong jong phi. Ba ar, kaba lai nga kwah ban kren shaphang ka sorkar. Ngi ïohi shai kdar ba mynta kane ka sorkar, ka jingñiaw jong ka sorkar ïa ngi ka Them Ri Bhoi, ngan ong kane ka Them Ri Bhoi namar ngi dei ka seng mo. Ngi ha man la ki shnong, ka jingñiaw jong kane ka sorkar. La shu ïehnoh pyndep kumtu hi. Khlem kano kano ka mat kaba ïatreikam. Nangta ki pynjua kum ka KSU la shu thung kumtu, shu kut kumtu. Te kane ka dei ka sien kaba lai bad ka sien kaba thymmai na ka bynta ha ka jong nga hangne hapoh shnong Tei. Te ka jingkylli ka long ba lehse mynta ka 4 tarik, te katno bnai katno snem tane. Ngam ong na mynta ka central body hynrei khamtam te ka jingkylli na mynta jong phi ki paralok samla kiba dei ha shnong Tei. Na ka por sha ka por ngi ïatreilang na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par, ha kaba ïadei bad ki kam shnong kam thaw, ki kam pynroi ba bun. Te nga ruh nga kloi ban ïatreilang na ka bynta kano kano ka jingeh haba ki ïatreilang. Te da burom na ka bynta jong phi ki rangbah ba long ki nongïalam kiba khmat eh. Kawei ka long ba kin ai ka jingsngewsih kiei kiei kiban treikam, kiei kiban hap trei. Ïoh lehse kiba pat sngewthuh la kham heh kita ki president, ki secretary, ha kino kino ki nongïalam shnong, lane ki nongïalam balang, lane kino kino ki kynja sem hapoh shnong thaw, kata kam long kaba biang eh. Haba trei u don put. Te balei la ong ba ka circle? Te nga ngeit skhem ba ka Pynpra ka don la ka unit, ka circle, ka Mynkei mynta ter ter. Te da ka jingsim kaba sngewbha sha kine ki dong ki thaiñ namar ngi ïa sah ki shong lang ki shnong ka marjan. Te da ki don ka mynsiem ban ïatreilang ryngkat bad ki nongïalam shnong, ki riew rangbah, ka kham bha shibun ban ïoh ban ai jingmut lang.